Yeroyo try. Ngai kuble iya pi baro ke bayos ngau ya kanega kubor ha kanega sngi ka bamenta. Ka kubor ka bangila duai bau try un karku Lyngba kaktin ka ba im ka jongo. Hachwa bingin pule kaktin ka jong blay bade ka kubor ka bingin yaban yeslok ha kanega sngi. Ka don ka way ka jingruai ka bakarpang. Ya ka bala shna bala tau. Ya kaktin jongka dai pastor MW lalu. Pastor rang ba jongka balang ka jong blay ibala shong tat how try. Ya ka nega jingruai ila shim ya ka naka way ka kitab jingruai naka nambar ka basan peunriu ya ka bala kot ya ka SWS usakri jong try naka jing shem jing lap ya ka nega sur mun sem jong le la ya lam yi ban tho ya ka nega jingruai ban ai kerten ya ka ko balang jong blay to yeng menta kani ka jingruai ka kren ya ka balang kumno kan yeng bat kumno kan ya daya lede bakan long kabalang kabane bom jukut santligi dikot larwai ya kini gijirwai la tho kini gijirwai bat ki kentin jongka ki long ke bakodor shibone onda haba pila snap ya kini gijirwai pen yo sngew ki tin jongka baki long ke bakodor kata Haganega por kabamanta, nginya pai naga tin ga jongblay. Naga gospel katkum Matthias. Kalonong gabakan riu, bat kadkot gabakan nyaw katpra. Ketin gibaong kumni. U Simon Petros, ole ya to barulaong. Melong u Chris. U khôn jong play u ba im u Jesu teu le ya thu ba long ho suk mame ko Simon u khôn u Jona nabaka do berkasnam kam champen I yaka ta hame Henry u pa jongau bahabneng ulapen I yakata hame ngaru nga ong hame melong u Petros bat halor uni mausiang ngante ka balang jonga ki khyrdop ka dujok kenom la yaka hakani ka benta jongane ka khubor u Jesu hachwa bun ye kren baru Petros bat ban pen pau ban ong kabalang haloru neung mausiang wala kalishwa yau Petros bat ye kisenran ki briw ki ong ayu yanga u Petros ulong don geba ong Yohanes don geba ong nong penbaptis don geba ong Elias don geba ong u Jeremiah u Jesu la ong yau Simon pi ong kumno kata kade kajing kwa jong Jesu ya kisun ran jong u wala kila long kenang bod jong u kam slem Henry udang kwa susu ban pengam jeliu haki ban tip kine kisun ran jonga hado kano kila ngau thu bangalong u kalong kajing kali ka ba kraw hadu kata bau Jesu kwa ikisen ranjo ban kali bat ban tip bat bakin ong ulong lada ka wan kajing kali yanga bat yapi Lyngba u Jesu hi banong pi ong yanga banga dewe ke kaju bab ngide banai u Simon Petros dagaman sem ke bachelor ko mangitip bolong senran bachelor hadu kata wala jubab yakini kikintin dagaba ong melong u Chris u konu blay u baim kane kajing jubab jong
Petros yau Jesu. Kalalong kabab tak hadu kata-kata. Baru Jesu ulong. Ya kani kajubab jome. Ko Simon. Kado berkasnam. Kam syam lepen i hame. Bamen jubab kumne. Henry ukpa jonga. Ulapen i kata hame. Kalong kabamayan hadu kata-kata. Bauk pa na bom jukut. Ublay jong kabneng berkapertay. Ubara ay kajing syay hau Petrus. Hakabau Jesu. Ulas ngaw bakalong. Kajubab kalong. Kabaday hadu kata-kata banong. Melong ukris ukhon ublay ubaim. Kani kalong kaktin. Kabakya bat kabakit jimut hadu kata-kata. Baru Jesu ulas ngaw tu. Bau Petrus ula yo ya kanega khobor day na ublay kat kom kanega dkot kabengi puli. Namar u Jesu wong ukpa ubahabneng ula pen i ya kata hame. Barhagani ka kelimat u Jesu ula ong yau Petrus. Ngaru nga ong hame bamelong u Petrus. Kani kalong kajubab jong Jesu yau Petrus. Badon kibriu. Kibapen yeng nongrim. Namar bau Jesu ong. Melong Petrus. Halor uniu mau siang ngantei kabalang. Dan kibriu kibas ngautu. Bau Petrus ulong ken kata kabalang. Kabau Jesu latei. Henry u Jesu ong halor uni mau siang. Ngantei kabalang jonga. Kani ka teu bet-bet. Kabalang kadei ka jong u Jesu Christ. Kabau bleulat muna bom jukut. Banwan ai. Syagade ka pertei. Lyngba u Jesu Christ. Halor uneu mau siang. Ngantei ka balang jonga. Ki khyrdop jonga dujok. Ken nom la ya ka. Kabanta kabanga kwa. Ban kren ya ka dega kubor. Kalong kane. Ki khyrdop ka dujok. Ken nom la ya ka. Ki khyrdop ka dujok. Ken nom la ya ka. Kani kalong kaji tulpa kabakraw kata-kata ya kabau Jesu ula kren bat kiktin baro kiba mi nau Jesu Christ don ru kaway kiktin kabaklem kabor u Jesu ula ong laay hanga kabor baro habneng bat hakendeu. Badega ne kabau Jesu lapen pa banong ki khyrdop kadujak kinam la yaka. Kae kata kajing ong jong Jesu. Lane kajing tulpa jong Jesu. Baki khyrdop kadujak kinam la yaka. Lemartatin u Jesu kumublehi. Ulas ngautu. Habawan syagane kapertay. Ki khyrdop jong kadujok. Ki don si bonba. Ngilaban ong. Ki khyrdop jong kadujok. Ki bakwa. Lada long kabala. Bayaw Jesu Christ. An pendukno nadubas drang. Kata kadey. Kajing yo i jong Jesu kumukon jong blay. Bat kumublehi. U Jesu latip. Banado nakper eden. U syaitan, u job. Dakabawan ban pensoy, yo Adam bat kaim. Bat kaju kanya katmay, kajing temu jong syaitan. Namar ula long usim jong kasun. Ukwa ban sensar, wat yang kita mensim, kibau blay ula penka, syagane kapertay. Day na kata kada uong
ki khyrdop jong ka dujok kenam la yaka. Ngadon arteli ki mat ban ya kren haganega por ka bamenta. Kabanang kong ki khyrdop jong ka dujok how Jisu. Ki khyrdop jong ka dujok how Jisu. Ngilaban kali ki ki khyrdop jong ka dujok ki ba wan bantur persya. Lane ki ba khang persya. Yau Jisu. Habau te kita ka balang ka jongu. Bagi tagi khyrdop jong ka dujok kenom la ya ka. Namarula itu lepa kan long bat kalalong kabasisha. Nengkong ngiyoi onda habau Jisu ulawan siya kane pertai. Kane ka ayom kabangila day banken mau ya kajingwan long briu jong Jisu siya kane pertai. Hagapor bakha yau Jisu. Ki khyrdop jong adujok kelawan ban yale usoitan ulawan ban yale yau Jisu namar uperkat komangla job ha eden ngan job ru haganega pateng jong ukun jong bleu Jisu Christ onda habala bna bau Jisu lakhayu ushaganega pertai ke reustat jong ka rimengi kelawan kelawat kela peyau klor ubaya lam lenti ki bat kila ya lenti ban bod yau klor Henry onda habala poi hagajaka badon uherosim kajeng berkat briu kalong ba kadukun sim ban ka on ka hayeng sim Henry kamlong kumta onda bagila poi saying Jongs Herod. Herod ula kan dit. Bat ula kali ki. Hato hangno bon ka. Yau tau kon sim. Bat ka bojong u kalong. Bat ka bojong u daga bapta yakini ki reustat jong rimengi banong. Kelet ban wad yaki. Baranda haba pila shem yaki. To wan ban yatu yanga. Knang ba mangaro ngan let ban mane yau. Kata kade. Kabor bat kabut jong soitan. Kabau kwa. Ban pendono. Yakan ya balang kabalaseng. Dau try Jisu kabau laong. Ki khyrdop jang kudujang. Ken nam la yaka. Kane kalong ka wen ki bor. Kabalawan. Banya le persya. Yakan ka balang kabalate daw Jesu Christ. Kalong ka ba mayan bar kalong ka ba pala. Onda ba ki riustat. Kila shem yaw kalong Jesu. Balakayo. Namar bom don jakayo. Lapan tiayu hasingot. Onda habaki ne ki reustan. Kilala ay kijing ay singaw hakat kumbaki lapan kre. Klemartatin kilayo tiasuk jay barosimit. Henry ong kaktin ke jong blay. Kia ngel kilawan pau hakini ki reustan. Hakajing post new. Ban ong yaki. Ban ong yaki. To wale pasu. Daka ju kalanti ka mapiwan. Ka jing temu kalong. Bakinom yakendu su yau herarsim. Kane kalong. Ka khyrdop jong kadujok. Kabala don ka jing temu jong soitan. Ban pendono ya gane ka balang. Kabala te. Daw Jesu Christ. Henry, kia ngel ki jong play, kia bala wan mi pau ha ki riustat. Kila ong ya ki ne ki riustat. Wat let pai su
na katogalanti kabapilawan. Kane kalong ka kubor kabakorar sikade banyoi. Baki negiri ustad kinget ya kane gajing penpau wala kade gajing posniu. Don gajing posniu. Kiba wan shisha now play. Don gajing posniu. Kibam day now play hre na gajing mut na gajing bon gajing butim perkat yung briu ulaban posniu. Henry kine kiri ustad kila yo gajing posniu. Na gajing yo tia kabala bang kata-kata na markila tat na gajing alanti. Kila yo balawan krenye ki hakaji itu pau menmiet bandong wat pasyu na gajung kelanti. Kila kongu kem le shu shau Herod bat namar ba kem somla le shu shau Herod. O Herod bat kan nong ba jong ka Bethlehem. Kila kiwin ki briu ki ba don hang to rengkat bat usim Herod. Ula pen ki win ya ki baro. Da kata kajing jia kabau som yolat. Ban pendep ya kabau temu. Ban pendono ya kanega balang kabalate daw Jesus Christ. Udon sa kaway kajing perkat. Kata kalong ban pa ya kisipay jo ki briu jo. Ban penyap ya ki kulong arsnem siapo. Kalalong kajing jia kabas ngaw cerkay. Bat kalalong kajing yam briu hadu kata-kata. Namar baka don kajing temuju. Ban penyap iki baars nem sepok lem artatin kan top yau tau konsim balawan kasya gene ka pertai. Henry kata kade ka khyrdop jong ka dujok ka bomla ban le ei. Namaru blay udon rengkat lem balau jong kon jong ubau la pa ban wan ban seng ya ka balang jong hagene ka pertai. Kane kalong kabanta kabanengkong kabang iyo ki khyrdop jong kadujong ki wan ban yale ya kane ka balang kabalate daw Jesus Christ. Kabanta kabaar jong ka khyrdop jong kadujong kabawan how Jesus Christ. Kalong ba shilenter ka jingem jong Jesus ki jingele ke ba bon jan bat ka jingele ke ba krab ha. Hakas ngi bala deban sanar penayu. Onda bala tep yo. Kisipai kelawan hau pilat. Banya kren baru pilat banong. Kos im. Lane korang ba pilat. Une. Uba playa la di bolong kunu blay. Wala ya tu bon semi pat hadin lai sengi. Ay boringi bangin lej ban pen skem ya gade ga jingtem o pilat ulong kilet le kat ba don ka but ka bor jongpi ban pen skem ya ga jingtep tang ban pen skem henry ban apira ru ya ka namar ki negi sipai ki ong ba yo lese kisenran jong u kinong yang letu yu oman met bat ngen ra yu bat kin se tu khana baula mi pat kata kan long ga syukur ga bakam kraw ong gini sipai ki penet yau pilat upilat ulanget ulang kelet dasisha kala leche jingtep kila pen skem ya ka jingtep kat badon ka bot ka bor haki de tang bakipen skem kida apira baro saudong kane ka krem jing tep kabala pentia yau Jesus Christ hapo jing tep Henry kaba pla kalong hakas ngi kabalai u Jesu ulami pat yaro yo try kane kade ka khyrdop jong dujok kabang yo bau syaitan uye jur. Ladau la banom penmi pat yau Jesu hagane kapor.
kabalang kabalate daw Jesus Christ. Lesi kan nam dan su hagane ka pertai. Amen. Utra Jisu lami pat. Ki wan ki angel ban yeng hasenda jong ka jing tep. Ki sipai ki baap ki lakalon. Kane kalong ka bor jong blay. Ala da ka bor jong blay kan wan hangi ki banget. Bahaba wan ki khyrdop jong ka dujok ha ka jing jongi. Ki angel hi ken wan ya gaban kedat ya kita baro kan long ka jing job ka bakraw yangi ke banget lada kan long kumta bat nga nget kan long kumta ha ke balanget da sisa how Jesus Christ kisi pai kila sa job upin lat ula sa job komba sa job u Herod ki khyrdop jong ka dujok how Jesus kemla bat kemla badalele kemla hado bobla leno anagene pertai ban her om dan mano balaban kang yo kamat kabaar ki khyrdop jong kadujok ha ki banget ki khyrdop jong kadujok ha ki banget ngangai pilas ngau tu hia ba ong ka khyrdop watang gane ga jingkang kabadon hakadega jaka ladang itmu ban mi don kam ban pli teng ayaka kat ka khyrdop jong ka dujok lele kadega bor ka bakhanglat ka bor ka bakhanglat ki khyrdop jong ka dujok haki banget barhachwa bangan poi hagidegi khyrdop jong ka dujok haki banget ngadon ka we ka jiyatu ka bangayo i yaki khyrdop jong ka dujok haki bom nget haki bom pat pediang yau Jesu ka don sibun ka wan haki kata ka jing perkat bau Jesu umlong khun ublay baru Jesu long bat lotam na ki batlot kumno unlong ukhon ublay kata ka de ka we ka khyrdop jong ka dujok ka bakhanglat yaki briu ban pediang yakane ka balang kabalate daw Jesus Christ ngilamat bat ngilasem nakajing lejong ye nakamta ka gospel jong tra Jesu ban yalap yaka balang basisya jong kidon ki briu ki bayele persya kidon ki briu ki bom sngau tu bat klemar tatin kadon ka bor jong setan wan ban ka dagata ka khyrdop jong ka dujok nang bakin yaisa hagata ka jingyap henreng don ka jinget bat walak don ki bakum kita henre si bon ki balanget how Jesus Christ barhaga balang ka basisya jong ki ay ki khyrdop jong dujok haki banget ki bangila mat ka bangila shem habang yo i hakaji alunti jong ki banget hakane ka ji alunti jong akum wayne ki shakri bare jong try ban ya lap ya ka gospel ngalalet boy hagawe ka snong ban ya kendu ya way i longkmi iba lalong i longkmi iba ngilanget iba scam ka jinget henry kay ka balajia onda habang rong haying habala penrong yang sa ka kamera ka bay tia ine longkmi ngalay slok badi si bon kiyay namar kata ka jing pang ka jing sistom kabala banjor yay ngala kali yay hakat kani ka jing sistom ka ba piyasam ka ba pimat ka ka jing sngau tu jong pi hakaman sim jong pi inelong kmi yala yam bad yala jaumat ngala lengo balay inelong kmi hagi por ki bangapoy
idap da gajing kemen. Henry hagane ga por habanga kli gane gajing kli. Iyam ijau mat. Kom tau mensim jong blehi. Ula pasiau haga donu jungi. Ban pla ban penbet. Yala gajong gajing em. Ila yatu kumne. Yang pastor. Nama labon teligi snem mangalapang. Di dawai rumkot. Lechim dawai keleng-keleng rumkot. Hot kajing dawai lele mlaong. Man kasngi man kamit. Henry gande kajing pang kayasa. Hakamed jonga. Tena kanega daw. Onda haba. Kijing pensyoy kiba bunjat kiwan. Don kilok. Don kiba hayeng asem. Don kiba wan sngawlem. Ban pasyo ban penong. Kokong. Kanega jing sitam jongpi. Lada pi lej hauta briu. Pen yo jirap. Yong kansan galak tablup kata kajing perkat kajing mud baro. Lalong kum makadum. Lalong kum ki khyrdop jong dujok. Kibuan ban ka ya kata bor kajing long mensim. Ila lej syauta. Uban le ya kata om da galanti kabau blay usngaw bha. Anda habala dep ya kata haba ilawan pai saying. Isem penban kata gading panggading stam kaya sa kumju. Day kata daw anda haba nga poy hangta. Iyam ijaw mat. Ban ngalong ikong kane kade ka kubor ka bam sngaw tenat. Kane kade ka kubor ka bas sngaw si ahkmat jong blay. Kino kibala long kinong bud basisha kibala ngej hau blay bayim. Lada ki pai da kaway pat kalanti kila long kila len yaw blay. Anda habala kren lele kumta. Ila don kajing yam kabi pangnot sisa. Barhaga daga por ilong. Ko pastor bait. Pilawan haga por gababyang. Sengaw bahadway yanga. Ublay on map yanga. Ngalong yi dway daladi. Pangentang daladi. Pan map no blay. Barhadin ba pila dway pan map yaladi. Kung siya kribrid yung try. Ngan dway nagamta jompi. Ila le ila pendap ya kata. Bat ila hun ka mensim jay. Hadin kato ka nepor. Ila kot yiro try. Ila kot. Bat hang ne is ngaw to. Baka de ka jing tenju ka bakraw. Ka jing tenju. Ka de ka wene ki khyrdop jong ka dujok. Ke bakhang la de ki briu. Bakin next cam. Bat bakin yay ne hadu kabakot. Ang kiktinu Jesu. Jaro ba yay ne hadu kabakot. On yo alayim. Prabangay biyaw tra Jesu bakin lok baro. Kiba yos ngaw gane kubor. Yo don na preng jongpi. Hagajing pang kababunjan. Hagajing pang kibaslem. Pelasya kajing tenju kibabun. Yo pidon kano. Kay siyapan siyoy na kilok ki jor. Siyapan siyoy na kiway. Yo pila len yo Jesus Christ. Manswa pila don haga balang baim ka baulate himaw. Henry manta pila yailan nagalanti ka baday. Ban pla ba pilong kristante hasentur ka don. Henry ka jinglong pan pila len. Yaw nong panim o Jesu Christ. To yit yala ka jong kamansim. Yo don ka baper. Kum kata. Haka jing em ka jong pi. Pai show try. Kumbay ni riungat. Iba kodor ila pai show try. Bat ilayo pediang pat.
ya ga jingai ga jong play ila yai ne hado ka bakot kom gi briu jong play kom gi shakri jong try ki don ki jing tenju ki balong ki khyrdop jong adu jong ki ba wan ban tur persha ya ga jing em jongi ki bangai em la klem la kan mau ya ki briu ki jong play yau Paul baru Silas man bagi lab ya ke gospel la kom la te ya ki balaset bendi ya ki kadega por jong ga jing tenju kaba hadu kata-kata kom gi briu jong play ki jing tenju ki babon ngela ban yeshem kom no ngi tep chapang u Paul baru Silas onda habaki don haying bendi haga por shiteng senya haga jaka kabakin yo tiap ha Henry maki baro arngut kirwai bat kidwai hagi por bangi ya kendo igi jing tenju nge kloin em ban rwai ban duai ngi perkat ya kiai balai kalong ya ngakum ne kata kalong ka kubor nagam ta ki briu ki jong play nagam ta ki banget bangenom septing habo wan ki jing tenju kumno Paul baru Silas walaki don hapo ying bandi kirwai ki duai badaka jing duai jongki ka ying bandi kala pli yaki kem sham la phet kad baki nong sa bandi jong ka juk menta rben ka kenro kanu jrong ka kenro kanu ki le ban phet don si bon ki briu ki ba don ha bandi ki don ki ba don ha bandi namar ki kam sneu ba ki lale ka long ka ba shisha ban yo ai ka bandi don ki ba don ha ka bandi namar ki pla ya ka gospel jong Jesus Christ Henry ngi tips kam ba ki to ki ba pla yo Jesus Christ ba ya ka balong ka jo wala ki don ha ka jing tenjo ki khyrdop jong du jong ken nam la yaki dalai ko ki banget how try jisu tong in tip yala ka jong ka yalun ti jongi marway baru try yo don ki khyrdop ka du jong ki bawan ha ka jingem ka jongi yongi pai din no nau blay namar ka jing kwa jong setan ban pen yang ye ki khyrdop jong du jong ki ban rung ru ki nom yo ban rung bat ki to ki ba don hapo ka jing ker ka jong u ba ki nom la da le ban mi na ga ne ka khyrdop jing yap ka khyrdop jing tep ka khyrdop jong ka dujok ka bau la pen yeng ka jing ong jong jisu ki khyrdop jong ka dujok ki nom la ya ka ba mut mangi ki banget ki balap diang yau Jesus Christ lada ki wan ki jinga ki ba crow kanu ru ngen nam pai din u Jesu wong u no ki no ki bala bo ya galang kor jongki ki bala bo ya ti ha galang kor lada ki pai din kem bet ya ka hima jong play ka kan thop ya ngi ki bangai baro ka kan thop ya pi ki ba yo sngo lada pi pai din na ki jing ten jo ga ba pi shem lada pi paidin na ki jing ga ba pi kendo pen nom yo ya kata ka jing em bam jokot ka jing khot ya pi ki banget baro tongin yaine hagane ga balang ba im hagane ga balang ga balate daw Jesus Christ ngen nom paidin lano ngen yai ne hadu ga bakut khnang bangin yo ya ka jing em bam jokot to train kerku ya pi baro kabayos ngeu ya gane ka kubor hagane ka sngi manta ngi don ka jinga ju sumbai ka tin ka jong blay u blay hi on bet hagi donu jongpi khnang ba pin pdiang ya ka tin jong blay da ka jingkman hallelujah to tran karku ya gane ka banta jong ka kubor ka tin jong blay na ka banta ka buram jong amen
but amen. Ngen yadwai. Hallelujah, hallelujah. Nyai ngo ime try, haganega sngi ka ba menta. Melapli haganega lat bat ka kabuk sir. Bangin yoban penpau ya ka kten ka ba im jome. Ban kren ya kten jome ablay. Ngi long ngi sngew baka long ka por ka ba kodor yangi. Ban pen bna ya ka kten ba kodor jome. Haki ba yos sngew. Ngi dwai baka ne ka kubor to ai kan long usum bayu ba im. Bat komba ki khyrdop jong ka dujok kinom la ya ka balang ka ba melatay. Kom taru kiktin ke ba melakren, kiktin ke ba mi na kiktin jome. Anam don mano walaban pendo yaki, Henry ken seso, lai peusha, han riu peusha, but hado shispasha, kabalong ka jingerku, yai way pay way ki ba yos ngaw. Haka kerteng ka yung Jesu, gidway ngi pandigin e baro. Hagabaway no to ay baka jingay ka jong Jesu Christ ba utray. Ka jingi ka jong play ba ukpa na bam jokot. Ka jingi slo man sim bakod. To ay bakini lai hawa play. Ken loreng kalem ru pailang jame baro ba yos ngaw ya ka nagakubor. Ken loreng kalem ru bakini kisambay ka ktin jame. Ken loreng karu lem baki rew ko. Ke badan kaleng saudong sa telak jong nga nagapertay. Menta batsugi bom jukut. Amen. Amen. Ko balang ublay balatit do try palong kate so tip laji dur babriu jong pa hajing ku janai nong shun o ta men sngi men mi balang ublay tu yen men ta xuân là kéo sao đom nhà lên mi nọt ha chính đuôi basket kular bapa nut right and la good but upan shom kore khut utrai ken thai ba chen rang yang skem ha chính bên suối ba Jaken mau bantur becha pra wa cha chem lele yu nong shun balang ublay tu yen menta tori buram kedan jong pa wa ting nong shun la ker sao dom ya le chính đuôi basket kular bapa nut right and la good but upan shom kolong on kubor balapa nut right to long ka we met bad men sim to ya it rem ya ko ngu chanai tolong bladap da umen sim balang ublay tu yen menta tori buram kedan jong pa wa ting nong shun la ker sao dom ya le mi not ha jing duai basket kular bapa nut right and la good but upan shom
Cô ba lăng u bleng tu khi chói men ta wa tia shu ha lột ca đều men tu cũng no ca bor la kular ukpa ken te jing sneu baro tu bren ba lăng u bleng tu yen men ta tu trong pa hoa tình nong xuân là kéo sao đông ya lên mi nọt ha chính đuôi basket kular bapa nutrai andala kut batu pan shom ko balang uble thei sati pa breu kre paya la de menta kam sen shung in snow tu roi bneng kan riu long lei ku rim on wan shisha balang u lei tu yen menta tu ri bu rom ke dan jong pa wa ting nong shun la ke sa